Perlok sa simpat ngai kublai biang ya pi ha kekerteng kapatiang tam ke jong try jong yu Yesus Christ te man bangal pelat ya kini ki video ngakwa ban ya tu ipi ba kajaka ai dawai ke jonga shate shapo is kade hasadeo hangte hajan ying mane balang Presbyterian sadeo lani kajaka stok siap hangte hapo sadeo te ngakwa ban batai shapang une u plang uba yasriem bat uni ukrai udon ya ka jing trekam ka bapaka bahan na ka banta ka khotmet ka jong ubreu hoi pila ban sngap rengkat bat nga hadu bandakut khanang ba pin snothu ya ka jing batai ka jonga te uni ukan bat pitep u dawai na ka banta kini kiba don mau ken mo udon ya kata kajing trekam na kapenta kini ki ketni lane ya kini ki kesang une uplang pila ban ot nadu dongkong bat pin sait baha ya une uplang bat hadin ba pila sait nangta pin sa shet ken hadin ba pila shet ya une uplang hadin bala itu ba kanika ka kalak kelarong dia nangta pinsa sat bensasat ya katuka ka jong pi bat sa kejar tang ya katuka ka bakut bat hadin nangta pinsa di lakum no si pawa pila rengkat bat ka melu kendiat pin ailang bat uniu plang hakapor ba pila the hakapila ka jong pi pinsa shim ya umlu bat ai tok kendiat nangta pin sadi une utrekam ha syapang kini ki badon mau ha uksang lani ha u klai bat kitu kiba don ching mong lani don ki kidak mong ha ki klai lani kidon ki jaklia ha uklai te nakbenta jong uni uplang utrekam bet nakbenta kini kiba don mau lani kini kiba su ane kini kiba su jongdong lani kini kiba lada pilai penji long kalong sau ka penji jong pi bat kalong su ru teng nangta kini kiba shat sniu ha uklai lani kiba sap jaklia ha uklai pila ban ot ya une na du dongkong bat saj bha pen khut bha hadu bandak khut bha bat nangta pin sa shet dakan mau pin sa shet bat hadin ba pila dap shet sa kejar ya kini ka une udon kam bat sadi lakum no si teng pela man laka mit man laka step ar sin chisngi te une utrekam bha nakam taki mau te parolong tangkum tahi kajing batai kajonga nakamenta une plang ni sene ni ong umrau krai ni ong merau krai namar une ulong thik kum tu krai na pedang jong pi krai pila ban itu bha yau ni plang man la kisnong udon be ni plang te sa phone sa kontak nga honombar mangan sabo bat sibun ba kijat jingpang ro banga sumar ya kijat jingpang ki baper ba ro khoj sumar te yola sin pedang jong pi don kam ban sim dawai nangaru sa phone sa kontak nga bat kajaka ai dawai ka jonga shanisha west kazil kade hanong spung hajan nong stan bat kajaka ai dawai ka jonga hangte hapo is pade kade bet hapo sadau sisin sitayo ngadon ha kasni Wednesday lani kasni balang jong katayo ngadon bet sisin sitayo hangte hapo sadau
Ke tang kini ki kubor bang ai phim ta koblai sibon ngin sik ndo pan hakawai pan ka video.